ka kamba kala jaya ka wei ka longkmi ha ka shitang sngi jo ka khat artrik jong mentau bra jliu kata ke de ka bhomi chauhan ka bade napo jong ka jala Gujarat ha ka ba kala shonga sa pa thapo jong ka nong ba London bat ukurim ujong ka kala slam tang kumba shi 4 minute ai ya ka te ka lingsuin ka bala hapna hapo jong ka nong ba Ahmedabad naka daw jo ka jing block kali palat salenti shwa bakan poi hapo jong ka te ka kat lingsuin bat ka te ka lingsuin ka mi no napo jong ka nong ba Ahmedabad ha ka por kumba shibaje lai 4 minute ya ka ba ka deban mi ha ka por kumba shibaje lai 4 minute ai janmit kumta kumba pra minute ai kala persang ban ap ya ka chauhan hagba ar spa sau phu arngut ki bru ki bleshong hagate galing suin kenthop ya ki arngut ki pilot si phongut ki nong trei ko tegaling suin bat ar spa lai phungut ki dei ki nong shong la ne passenger hapo jong ka tegaling suin ai chispa ni phuai ka balami napo jong nong ba Ahmedabad jong ka jala Gujarat ka ban pat sapo jong ka nong ba London jong ka ri UK ka chauhan ga ong ba ngala sosi pelat hadu kata-kata ha ka linti ka banganga dan ha ka jingblok ha banga pet ya ka baje haswa bangan poise airport nasngo thu bangala slam lupa ngala sngo bitar ya ka ta ka jingblok kali pelat hanrai tang khindiat minute ngala yo sngo sai ka khubor ya ka ba ka tei ka plane ka banganga miss kala crash na tang haki khindiat minute haga por ka baka kadang mi napo jong ka te ka kadling suin ki bron hapo jong ka nong ba Ahmedabad haga ba ar spa sau phu ingut ki bru ki ba shong haga te ka flight ka yap no batang uwei ubra light im namar ba ula rinstit no napo jong ka emergency door haga jingkenjang ka balong hadu kumba ruspa ar posan fit ai ka bhomi shauhan galaong ba jinada kamdon ka jingblok kali haga te ka por halinti nga jin dala day ka way na gilanat hapdeng jong kini ka shong hapo jong ka flight handray ka day ka jing sakut ka jong ha ka day ka block ka day ka plan ka start ka jong blay bat nga aingu yu blay u start yaki ay baro ka balajia ka ay ka bangala knyum halunti shwa bangan poi kala kalalong penban ka jingker khu ka kraw ya ka jing im ka jonga la penpau ka bhomi chauhan ha ki lat patha ku bor hadin jong ka day ka jingjia ka basnose ka bhomi chauhan kala once India ban pendap ya ka jingpule haga kam shakri yoblay kumba arsna mi ai bat hadin bakala dap ban pure ka thmu ban lek phaina sapo jaka nong ba London bat la ujong ukurim ujong ka hanrei kala jiano pat ka bakum gane kala aingu hadu kata ya ka kamba ka bo bleu la penpau ya ka jing im ka jong ka namar ka jing slam no ka jong ka tang kumba shi 4 minute ai bakan miss no ya ka ka flight ai chispa ni phuai penban ka ne kala kalalong ka kamba ka ba kraw ya ka jing im jaka chauhan ya ka ai ka balija baro haga bagala ong bang ngam don thlit shu bangan ong ai ya ga ka kampla ya ka ba ubleu le ya ka jing im ga jonga pen pau ka bhomi chauhan haga bon ke lat patha khubor bat shu ga ong ba hang ne nga sngo thu ya ka dor jo ka jing it ublei yangi ki bru ba ka ta ka jing khnyum ga jongi ublei kala kalalong pen ban kum ka jingker khu ka ba kraw ya ka jing im jongi ki bru pen kot ka bhomi chauhan hagi lat patha khubor ublei sibun ta thado be kan du haga wei pat ka video